ki ong ba menshua hakawe naki klau badon hakitain sora jubit banyai webriu lemne lai lemne san lemne nyau bat kumta ter habom yakot jor balai ka jialong kumta nimla ban ong shispa na ka shispa baka ne ka dege jing tu khana ka bala jia menshua hakari khasi jongi ne ka de tang ka khana pateng balaya thu hangi daki department jongi Henry kat kum kadak bapau hadu kini giski ngila ban ong ba yole se ka ne ka jing tu khana kala bandai ka bajia shisha Henry shopping boy shaka ne ka jing tu khana ya thu hapo comments box pidang yos ngau khana nong shono ne em haki tan jong pi bat ka ay kashnong ka babun nong shono tam ba pitep wat klet ban like ya ka ne ka video ngin ya boy ha ka jing tu khana Menshua harilum khasi jongi kaladon kawai ka jing tu khana ka bas ngau ngeu hadu kata syapang uwe ujing tau ya ubaki kot utlen dan kibru kibaong ba une utlen ude upsen ubahe bha lane upsen basa henry donro kibaong ba ude uksuj laong ba une utlen usyong usaha kawai ka krem ka badan ha kawai ka klau haki tain sora bat une ujupin shitom ye kibreu bon snam bat omdon mano bala banya le bat haba kibreu kilet yaw lej hat ne le jing lej leng ba kataka klau laong ba kimde banyaj marway lemne lai lemne san lemne yaj klem da kodjor namar kintang shu yaj kumta we na ki un sha jar ngai no khama kha klem ibru shu namar bo tau thlen un kem bat un nguj ye we na ki u ba kham chem rngeu tam kumta ki breu ka takathan ki habanya kodjor kat syaka bakilet ki wan la kalong ar ne saw ne henreu bat kumta ter bat ki shongs hatu kata bat omdon mano bala ban syampang balai bo tau thlen ule kumta nakawai kapor syakawai pat laong bala jujak breu bej kat ubawan nyai lenti nang ta la kalong containation rang samla ni tumen ru kumta ukun benriu ula lenyar bat yam ktang hau blei bun pelat yaki nakatang am jong uta utlen habau blei ula yo iya kane ula skausen ukun benriu bat ula ong lada umweng no yu ne uksuj klempep un sabam du khoj ye ukun benriu kumta ula lej banya syam ye ulei shlong bakin ye lej pej ya kata ka jingyap bat ka jingjar ngai kita kibreu bat ulei shlong ula lej ye werlangi usem sermo ya uba kerteng ulau sujno bat kini lai kila ye lej lang Anda haba kila suar batokit baha kila tikna badai uta uksuj ubale ia kata kakam kumta ulei shlong ulap ha ulau sujno ba un penyap no shisndan yeu ha kawai ngi yeu ba usuj no ula kre lej yeu dang step shwaban mi no na la ka jong ka klau ula lej jan utlen bat ula ong ko anwantet ayu ye pi na ka yeu kiblei utlen hangta ula juba bat ula ong to pi wan tet no da kaksyong snyang namar ngalangya akane kabam do breu baro shikata anda usuj no ula klat nang ta ula kelai la de ku breu bat ula lej ha ulung doknya bat ula hukum ya uta ulung do bun shna mar klem penslam watang shiklip madro ya kawai ka shlam kampaje na kataka liulong jong utlan bat ban shna kawai kanap kabahe bat kabajrong habala dep ya kataka shlam ula thang da uwe umaulen ubali kshuj kum ka ksyong snyang bat ula pha persut hadu ba unda kluj bhatar ndalas tang no kasngi balastang wan yawan hat kibreu ula khap yu ta umaulen kluj ula mare syakaliu long jong utlen bat ula perta ang kane ka do bo pi pha thet ne ngala yoru da ka ba kan sai bat ka ba ipang bha baro shiyau kila benut bangalat het no manga ang utlen ba shimla subas new ya ka bujong usuj no ula nang ang hep la ka shintur dowe bat ula khabrim ngan ki khamat penhap ula ong hamar hangta usuj no ula thep jluk ya uta umaulen ha ka shintur jong utlen bat uta umaulen ula thangi updor jong haban na thnam shat
Utlen ha kata kapor ula kertlup kulmar namar bala ing uta umaulen yeu. Henrei kat ba unang kertlup uta umaulen unangam sendon siapo kepo. Kumta ula lempat yalade hadu bala win kelum kawa barok. Latwa kariat karam laklon sakading kamau. Lakhi upaj benriu bat lakating hadu bomdan perthai syuk. Henrei tang kumba katukan nepor barok kala jam jai. Utlen ulayam. Laong baka kli jong u kala long harang jerte bat katodong jong u kapsu syadu kayau leng ha ingkrong sora hadu riat mau yau. Hadin kata ulau sujna ulamare wat syaki briu kata kathan banya thu ya kata kubor bat ula batha yaki bakin kre laki waj jongki banlej otukra bat ban bamdo yau mar lada kenshu e kumto unsakhi impat bat anom la syu ban penyapi u sesen pat. Kumta kibriu baro bat kasi bat khar kila kre ban lej ot bat ban bamdo yau tau tlen. Te haba kila poi harang jerte kila se yau napo kata kakrem bat kila ot tukra yau hangta. Kila ya bam yau bat kila ya manaru ba unu unum day ban ra ya kata kado haying. Nrei bakin bam lut khoit hangta hi. Haba kila ya benta kila ya samya kata kado utkhar ula bamlut khoit yala ka jong kabat ka benta bat ki ong ba dan tlen shu harit khar hadu menta mene bat utlen jubam ya kasnam jong ki ba usang ya ki nadu kata kapor ba kila bamlut khoit yu harang jerte ukhasi rukumju yala ka bha andala dep kila ya lumno ikitiar jong ki bat kila ya prano la kalenti kidas ngokmen ba kila yo ban pendu jajeu ta uksuit ukhasi ulang utrai jaka kumta ula sa bat pomdak halor kita ki mau ban pensa jing mau ya kan ka jingjia ya ka wat tingkrong yo ding jendo bat yo pra hadin kan ka jingjia barok kisnong ka thau sen pat crash ngan biang kajing tu khana kampat kut hangne handrai ka bakam sngo ngiu shu ka long hadin kan ka jingjia bat shwa bangin poisha ka ta ka banta la da pisngo tana di kan ka jing tu khana sngo bhashim tang shis kan ka pot jong phi ban ai kan ka video iwe I like kajing tu khana ka ya thu shu bana padeng kita kinong bam laong baladon ka we ka teman khasi ka baladon iwe khun kseu jongka kumta kala tengkai habari ya kata ka shit khot ka do nak mentai tai khun kseu jongka banda kala poi haying kala bu bha ya kata ka do hakaru henrei namar bala syok kamaya yure bala phon lapa da une uksuj kane ka temen kala klet ban ai ya kata ka do hai tai kseu jongka te une utlen ulas dang ban ring men sempat hakawai kasngi kat ba kadang syong bam kwai wei briu halaying kala yos ngau kensan badan bakren briu ka baong ngan yap nengan im kapat ba kadamot baki deki kun kseu jongka kala ong tu im kum tau ksui ulasan mensim baru ula im hakawai kasngi kala yos ngau biang ya kata kasur kren napo kata karudo ka baong ri yanga dengan penroi spa ya pha bret yanga ngan penduk seu ya pha boro syerta ka haba kala yos ngau ya kata kala tip thek ba ide ita ido bakala klet ban ai haik seu jongka kumta kala shifting ban ya thu breu bat kala ri khop ya u hau brau hapo krum jing thia jongka bat nadu kata kasngi kan ka temen kala manspa kerhai hakwi kasngi kala yos ngau biang ya kasur jong utau thlan na utau brau ba uda ong ngala pen manspa ya phakat ne pan ai ayu yanga bat kan ne kala pen ngau kendit ya ka shikadai bat kala kli u ayu kwa utau thlan ula phaik tin ya ka ula ong ngakwa lang thokle kane ka temen bran kala lej wat ye utau blang thokle na ka bantai jong u henre haba kala ai u la ong bau tau ksuj ula khi bitar shla ya ka bat ula mut saban bamdu ya ka henre haba ula jam na ka jing bitar jong u ula pen sngot hu ya ka ayu kwa bat la ong ba haba kala sngot hu ba upan kli breu kli blang kala sngo pri nger henre namar bakam kwa ban penthod ya u kala shim halade ya ka ya tang stem bat kala knya ya ka hau ta uksuj bat haba kala de ya ka kala lej abreu harut nong hajaka thoding bat kala shono breu hangta ban id ya kasnam bat ka serngeu jongki hau ta uthlan nadu kata kapor uta uthlan usakhi imbiang bat kisami bat saroi kinong shono breu hakithan jong kari khasi bat jantia
Kidon shibun ki bayatu khana ba ki shak hap thlan haba ki shak hap ki jan phong jong ki lane ki shak hap snyu barro kita ki ba shak panya pha ki nong shono breu ha kaleng ki shnong bat ki ne baro ki sdang na do kata kapor bat ki don hadu ki ne kisni hapo kari jongi hatu piju banane am yakum kita yatho hapo comments box kublai 6000 go